KSU Students Union Mawphlang Unit haka laipoi dari unaitung arja arpusau kalalai benjurep ya ke skul Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Mawphlang haka badangshan haka hostel jong ke skul kaladon ke jingja subasa lempat boarding elektrik wui kena skul hadu bu undaklat no. Ya ke kenhu dalam kemat usamla banting shain ling do maunai president baru samla ban yang scam karbani general secretary lem kiwei pan. Ke unit kelapan pau ke jing sukhia ba shibnai mensua kala don ke jing mudoi daki khna ba ke don ke jing thot ke boarding sha ke principal henry kam shamla shim khia satya ki noi lam ke le kran ru yo house master ubo pet ya ke hostel ban pan jing pensai halor ke te ke benta ha ke bawla ong bala dep pen tip sha ke principal kumta ke unit kala let ya kran ru bat ke principal ke bala ong ba kam yo jing mudoi na ki khna bat kala kenno ba kala ong bo house master udi ban pen tip jaw sna boarding electric om shaka haba pan kai pot kala ong baka kam yamanta ka sa ha ka jing tokit ki pulet but kam la ban ai yaka. As per the version of those two witnesses who were there with them, that he fell down, then his leg got stuck in these two pipes, and then when he fell down he got this electric shock and he got tangled in such a way that he could not able to take him out. So this was the situation. So here also they have checked it out. No, why? Where the current passed through the pipe? Through the pipe. Through the pipe. Where? Wire is not there though. Where also is not there? How come? Nothing. Nothing though. That is why it's all safe. See, because here we are having the senior students. They used to do like this, cutting of the wires, and they used to join it. So they used to take this alternative thing. So that is dangerous also. We have said it also, but. For reopening your school. No, right now so everything have to be from tip to bottom. Now they think that boys they will take it out. This is the problem, na? Sir, may I know who did this? The electrician or the student? This it was kept for this. Malai kamera ngi iba ki hostel bun huntu ba ki kameraman ki kamera ya ki voyar la mi sebar bar la ot bar la shutap de ki black tape bangi pet ya ki niki underground powa gavel ngi iba la cover of iki de ki black tape bat habangi klib to kit nu house master bade pe ngene haba hatu habangi ru ngi iba ki dan ki khna ki balong ba ki la tho complain ki ai complain skini ki house master tu ushim eu nu shim ne em ka jing klib na kam ta ni kam na leng jung habangi la klib lo ong ba lo ai ka ju lo ai ka ang tip sa ka principal ri haba matangi kendu e kan principal ko ong ba kham yo taka in black and white re ha lor ni ka benta ni klib ha ngi toket ba bangi dalai ru kumnu ka wanja ni anda kraw kipai ni ka principal ko ong ba kam dei arta ka responsibility jongga bahkan pentip sikita ki electrician de ke jong house master ba pentip ikane ki wayar ki don ki jingdu ane tai ki damage ni ki jingta bra ki jingta ki black tape e ki dei ban pentip hi house master si electrician halor ta ka tai nagleng jungi kasang ngim so sharp ngim so thum so hun hatu ka dei ka duty jong house master ni ka duty jong ka principal ya ta ngim tip reng la syuk pa ring tai ka principal ba nanis khamat ba ka dei ban check ban pej ba kini wayar ban ngila pat ru ba ya ka ne ka principal ba la kum no ka show ban reopening bin ka school ka dei ban ai ka safe passage tami kini ki wayar ki bangi ngila yo ban ring la pej ba ki bulong kita ki jing ma sha ki khna ki samla pulih wan pulih ne bagdai ke ban beng shwa ya ne ban nagleng jong kan ne ka principal kala kubur re kata ba halor ge dei ni benta kala pha ka sanction ya ne ka kampung pro koi kamtami ni ke building ki hostel ki kamera kelas paro ban pha sanction ba ban le thamai di we ban anda ka layo yakta ka sanction ba kan repair ba ya ne anda ka layo yakta ka repair kan dalayo yakta ka certificate na ne ka tanat ba de page ni ka boarding ba sala man reopening biang ni ka school nagleng jungi ru ni la ban bet yakta da kamla ban le adu ka ngimsha ya ka ni ka school ba kan reopen biang ba kan pulong school mar ka bu ka jingma tam iki khna puli buwan ne ba sakat nungut ki mensim jang samla puli kindu e ha bagiwan ni ngasngau bagiwan ban sandur ka jingmut jing perkhat wan sandur ilde ban hagi ya ka puli ka puthi re ka long pan kum ba kiwan hang ni kiwan ban wan bu mik pa long wan bu hapo ka jing masau hapo ka serngiu ka jing yap ngasngau nu pan ong ba ka long ka wan bu ne ka neru om ta ka penseir mesim khna re ka wat ka penseir mesim ru wat ya ki mik pa bat kim so long shania
kem se dong chenia shu ban bu ne lad wa ya hang ne hapu hostel lada kani ke department lada kani school hi kam simla ban simkhai kini ke bro relot tangi nang KSU ngila banjur lor kata ba dei kan ne ke pendapat kan kan principal ru kala kubur ba kala kungu ba on penbeng no mardor kini ki lai bor kha ki wiring mat hadu on badal adap kini ban penbeng ni bat ser yo man pelong school bank kini Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.